Klam arjing mut nong rin jong ukas kem Bau shani shari khasi U Thomas Jun U shakri jong Khublei Ban wan lam ka gospel yangi Hangi ba mi ai you Thomas Jun ba mi la ai hangi khat pras pa sam po wei ka snem jing KYNMAW jing shai ni yo na pop lang ra Gospel uraka wei pa jing sarong ka menta jongi dak tho dak pule ki dak abi ke pla pha da ulei KYNMAW KYNDIANG ko pa Khasi play la kentang yak tien ka jongi Tongin nong klet you Thomas Jun ukpa ka tho kata nong prat lenti ka jat ben riu pa teng ban roi ban pa KYNMAW wat klet ka gospel ru ba de tang ma ka hi ka jing tip jing champagne jing shi sha ha jing em KYNMAW KYNDIANG ko pa Khasi play la kentang yak tien ka jongi Tongin nong klet you Thomas Jun ukpa ka tho kata nong prat lenti ka jat ben riu pa teng ban roi ban pa KYNMAW wat klet ka gospel ru ba de tang ma ka hi ka jing tip jing champagne jing shi sha ha jing em